Kinong yalam kaseng Federation of Khasi Jantia and Garo People Mauet Circle kalapan pau ka jing sngo khia bat jing sngo sangsot yaki jing e jing ki khna school bat ki pat ba na kishnong nong trau nong ding sning bat ki we kishnong ba marjan ki ba haban jam shashiliang kawa da ka ba yat lengba da la ki jong ki kijat ya kawa na mar ya ka jing king la rong no ka umba umsan amla ban mudur bahakani ka juk dang don kum kani ka apot baki khna school bat ki pat ba kya kandu hakani ka than Shanu ja arnga ki bor sorkar ki bor shnong kinong mi khmat pat ba ban weng ya kani ka jingma bashir khei baki khna school ki akandu man ka sngi ban be shala ki jing pule ki pat ba na kani ka than ki de ban phai shi kinong bishar ba khli ban kantui ka sorkar bat ki bor district ban weng ya kani ka jing e jong ki khna school bat ki pat ba jong kani ka than Usamla Anthony Umyong, President ke FKJGP Mauet Circle, uladawa na ka sorkar ban weng mardor yeki jing e jong ki khana school bat ki pat ba jong kani ka than shwa banja kanu ka jing ban saw bat jing ya breu ha kani ka ayom badang jur ulaba lapsan. Về các cái team ra. Bukan yang cawa plakot. Cawa plakot dah. Ya kan kayak apa atau kong ji tu. Ini plakot tu kita lihat tu. Leo cawa. Ini dia terpelai ada hu. Ini dia tahu plat tu. Pangeran sa. Kasi baik. Madan dia ke plakot tu. Pareng. Lihat jimat ni lah senang ke bol. Wah dia. Kelak dia. Banyak kot deh. Dia cawa. Dia cawa. Atau untuk kita plat dia kan cawan ko. FPGP kawai na ki sangka masalah trong thai mỗi FPGP mỗi circle hari ini sini ki wan isngau khantam sa ki bor bahalon halor ka jinglong jingman ha ka bedai ka limpi yai kijat na nong trau sa nong ding sling ka ba hapan kam ya ka wei ka wa ka ba ki khot ka wa ling dok baha kani ka wa ka do ka wi jingking kepala kalam no na jing wan jong ba usan aki snam hajar san hapo ada snam taru na kalian jong bor bari kmi tempat lay di na kalian jong itung kaseng isno kya du kata marba ya kani ka hakani ka wa haban kam taki arpo lay pungut kina school bawan na no exchange no prau man kasi ya halor kani na kalian juri kung kaseng ikon pau ya kaji sokya di kata-kata ba ibu kaji kerpar khmat jo kesorkar kan phai khmat ha bede bi ni suking shwa ba kan jia kanu jing sosi kan tam ye kini ki khana school na kalian juri kung kaseng ni kerpar shi bor ba halor ba di ban le no kloi khanang ban lai ne kini ni jing sosi ki bansa ngat le se ha ka jaka udah kung kaseng ni dawa na ki bor ki bahalon bakin le no kham kloi kat bala at na kaliam chung kung kaseng insa lai ban bu da ki jing tho khmat chung ki bor ki bahalon ha we de ki ni ka jing e